Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki patba shnong Jakrem ki bawatet nahakano phai Sngi jong ka arphodri unai tung araja arpo henrio ki lapno ekamet jong akong Joit Kharlyngdoh ka balaja nadu ka janmit jong ka sautrik nai tung araja arpo henrio na Kawei ka Khlaw ka bahap habo ka shnong Jakrem ka batip kum ka mot bi pamske laban kdo baka kong Joit Kharlyngdoh nyopo hendus nam karta na ka shnong Jakrem Southwest Khas Hills District kalau kenjo mentala khandu Sngi nadu bakala ja ba nadu ketika por ka klemman phai yeng shu Karkum kecil itu Menteri Snong Jakrem uba Pascal walang uri itu banadu bakalaja kum kesnong kilami pat ba banwat yaka nadu ketika Sngi haringkat kecil trilang bat kibor pulit uri itu ubah kekhatsan tarik minta ubnai kipat ba nong snong ringkat kecil trilang bat kibor pulit kila persang ban phawat ling ba kikso kibala syahikai hendai kim shimlalap setia yaka bat dei ha janmit jong ka arpau tarik minta ubnai ha kepor kumba arsteng ei lalapno ekakong Joit Kharlyngdoh da kibrio kibawatet hakba kila pentip marmar syaki borshnong bat kipulit bat kajing toket halor kani kajingja kala ya chakmat